India Ming ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. UMLA ka All Indian Trinamool Congress. Namo Sendram Constituency uba HM Sangpiang ubadai u opposition haying dorbar thau an menta ka step sengisai jan ka artarik unaitung arjar arpuar. Ulawan yu kejar ya ka jaka sa miet kinong hikai ad hoc kibadon hakakin hun fastom kibasyong ke line bongor ha parking lot additional secretariat. Uba HM Sangpiang da ka jing sngau ki bat sngau sen ya kinong hikai ba kibasyong sa miet ha surok bat ula ai jing kershan ya kinong hikai ula ai mensem bat ula don ka jing ya perlu jingmut shipor bat kinong yalam ka fastom ba ula kular hakmat jongki bo unsara ya kane kamat haying dorbar thawan kumba ujukran ya kibabun kijing jongki pajba hajela laong uba HM Sangpiang kajing solem ba kajing sosen ya gini gino hikai kibalawan hangne kibalasyong haka nega jaka mentala kan musni lawan ban solem ya kajing dawa kajong kini gino hikai ini ki ad hoc teachers ngalayo ban ya beliau jimut lang ban presiden ban kinong ikam yon kani ka seng jongki ban ngasoto ba kajing dawa kadai ba ki dawa ka enhancement khatra hajar ya ka tulok ban perkiu nalor ya ka baki ki yo menta baki yo sa khatra hajar bat nalor kata ki dawa de ya ka 5% increment ya katulok jungki ke baki de banyo mantusnem ni sotu nau presiden buong bat nakaliang ke sarkar ki kle khot ke jingelang bat ki la kular ba ki kinle ka kam kin ai dirap de ngaru nga persolem ong yaki ong balada sisa ka sarkar ka snap ye ke jingdawa de nakai kalabiang kada ke sarkar kadang kelah ya kajing perkat jumpi yani ke sarkar kam consider ya kita kijing dawa jum kini pengiru ingin sami lang pan kershan ya kajing dawa jum kini kino hikai bat nakaliang jong aku munong mit khamat ngandang ya chakmat ban bo ya kasur jong kini kino hikai hakmat ke sarkar kal ke demand jong kini kino hikai kalane nadu ar hajar khat khandai kia den nadu ar hajar khat khandai ningla ban susu ke kadau ba ke sarkar ke susnap adu u presiden uang ba nakaliang jongki kilalet banwa ni ka file po secretariat kim simlap de kila hap ai biang ke city sa sisen pat ban pentulun ni ka file de kata kalong ka attitude jong ke sarkar ba kam snap bat kam buram ya kini gino hikai telada sisa ka sarkar kalong serius bakan le ni ka kam nadu ar hajar kat kendai haba kini gila ligbo ya ka kot jak kata ka jingdawa ba kata ka diman kay ka daw ba ka sarkar kam sumle bat kay ka daw ba kata ka city ka ba ligbo ka suja la ka ja na ka file hapo secretary te namar kata kini ki parlok no hikai baro ki snodiau ya ka attitude jong sarkar ba lumda kiwan kumni bansyong po surok ese ka sarkar kam sumpit mat bat kam sumlasnap